Dadangi keran pat sekajing penjot yaki kelau ngimdai pat wan kelet bahapo is jaintiang ngidon yaki cement factories. Pinda page wat daki neki satellite map ru pila yo ilupa ya kajing penjot jongki yaki kelau ki betap. Extractive mining hi nakalong marpo kando kakta be ki bayap ningkong hi hagane de gi berit baria. Lada don kanunu kajing ti do yang scientifically ba kongsan ru kadi ba ketu ke bami ke ba pom kadi ban treat ya ka bat ban day ban test ya ketu shwa ba pin palai pat Ta kom baka Supreme Court le ka ong ba mau jong i kendeu jong i ta menu pai ba badon kendeu sis pa hektar don badon ngim ong ba don don ki badon namar kumba pau mental adon arteli no po is jaintia le ki bala apply ka ne ka license hendre bangi ong pat kajak po kam de jong we na arngut ka de jong ka district le jong ka state hi baro ka we hakta ka nong rim gengi kwa baka sarkar kan wanra ka ne ka small underground scientific mining kan bau barit bariar haki jaka ki barit kin la ban apply license ban klong do yong long menta da ya jakni ki spa hektar takin im tang ki we ar aku abang tebe kini hatoi kerat hole mining ila ban pelong scientific Yang ni episode lawan rak shapi dah KR Enterprises. Baai ka one stop solution dapat telefon je seats haki yeng be internet ki jongki be phila pan pre-book i customize sofa set, dining table, dinner table, Godrej nalor ki we ket kom ka budget bat ka design ka ba phikwa. Kairu i ka end to end construction solutions nadu ka architect and planning hadu ki kam interior ye ki yeng thmai jongpi. Wani ka jat hak showroom jongki ka badan hapo yaw thme joai dan he ka office trikam jongki hayo nong mensong shillong. Call ni number nam tang jing tip ba khamania. Kublai parlog sa shisin ipriang subhai pi sa shakawe pat ke episode jong karinsan ethir. Kepada karinsan ke bang kren ngia thir ngia tai ngia pli jong modalor ki mat ba pher ki bakta ya ke emlang ke salang. Ban minta asni hakani ke episode ngia kren halor ke jingdawa ban pin kelano e kani ka 100 hectare policy bat banwan ra iki an ki bathmai ban minto yo bubun balang bodon benta ka kamti doyong. Dishwa pangan pen itu ya ki panlis ki jongi bak ki lani kita ki nong yishim benta kani ka jinga kren aku amat pang kindiat halor kani ka mat ka kam ti do yong ka jala ka jongi kam dei shu ka eke ka banang benta bat ka dei ka we na ki mat ka bakring bha ya ka jingmu ju prakat jong ki pai ba ha ki ni ki sngi ba benta na ka bentang i babun kani ka thau sha ki lat yo kam yo jam sha ka hok long try man try halor kindo ka siap bat ka yap ka im jong ki nong shong shnong bat nak benta ki wei pat kani kamut ka jing pin jot ka jing pin julor ya ka mai maryang ka jing pin kelabi ya ki ki wa ka jing pin yap ya ki do kha bat ka shkaderu halor ka jing do no e ya shibun ki men simbrio ni so thu bahadin belakang ya ka rat hole mining da ka National Green Tribunal House nam Arajar Khatsau ka an kala Henry kam shimla khang khrdep ya ka jing khang yau do yong nang sha banti Henry tangling ba ka scientific mining bangi tip house nam Arajar arpusan ka scientific mining kala sedang ha ka jala ka jingi haki artli ki par do yong ka ta ka way po East Giant Hills but hapo West Khasi Hills Henry ki babuan na ki patba kini ki try jong ni par do yong ki berit ki lapen pau ka jing sungkia da ka boong ba ka ni ka rukom ti do yong kan ka scientific mining ba kata ka jing bu ka kendon bandon ka jaka ka ba he ko ma shispa hector kam ya ha ba ka rukom long ka kendo ka shap hang te po ri lom jain tia ba ki lami ki jinawa bandon no da ka small scale underground mining ani kata ka jing ti do yong na shapo namar ko mangitip kat kom kan ka scientific mining ka don ka ka open cast mining kata ka baki ti nalor shapo di ban sngu thu company alor kini ki benta ba pher phengila doni ki ni doni ki panles ki ban batai company alor kani ka mat te ban ya chakmat ya kani ka jinge ther ki jangi menta ka sngi ngin bu ka jing kli ki ban ktik ka jing mo chup kha jong pa ba om tang hatu ngi don kam ban beteng biang ne em ka kam ti do yong hende ki jing kli kin dei ban long lada wan lada sha ka an ban don da small scale mining Kebak kumnu kor kom ti do yong kebak jela me klaya kan kaman sha ki e kita ki kendon an ani ki la jinga da ki bad ni don kam man don khnang ban pentik na ba kanam don kanu nu jing pen julore kamariang lani ka jing pen ken ya ki an tigi banyak sya mentah kini pan discussion jong im ta sngi kendon langot ki dorang ba chaka diang ga jonga ngi don ya i Reverend Krisoy Bor Berto i belong we ni ki columnist para ko joko point nong page perman nang ta ngi don ru ya iba Sandrew CM ibalawan mi khmat naka Megla State Pollution Control Board bangi don ru ya iba Sambor mi lingdo ibade u president rangba jong Giantia National Council
Ti hagajing shisha ngila khot ngila kerpat ru ya kaseng ikinong mi khmat na kaseng National People's Party but na ka Voice of the People Party ba ya don menta ka ni ka jing kren ka jongi na mar ngi tip ba ka ni ka jing kren ka dei halor ka policy mo Henry Kim kila penpa ke jing bamlap anwan ti compare ngi ya chakma di ke jing kren ke jongi ba chwa bengin le kum tang kwa pediang sumpai ki rang ba kble shibon ba ya ki kapor ke jong pi ba ngi kmi lenti ba ke ni ke jing kren ke jongi kan long ka ba kan long ka ban pen shai kan chat jing shai halo upai ba jongi mo tengah skwan tip hang ni ba ki panelist ki jongi ki noi shimenta ki jongi ki la ban penpa ki nya ki jutang ki jongi Kila ruban penpau ke jing bun smo ya hap ke jong pi halor ke jing kren jong nu na preng ki panelist Henry ni nom sha ba kan don kanu ke jing kta mat yong ani ke jing kan tho halor ke long ring yang jong no ru ani ke jing kan tho ke ba kham klem nong rem bat ngin ya ngi don kam ban smu thu ba ya ke ni ke jing kren ngin pen chong nong rem ba halor ka bha kam ya jong pat ba halor ka responsibility ka accountability nanti kata jingkit clear but ngin pedru halor kumno bangila banwan ra ikit ki ain lada ka sha mo ka soka ban pentik na ba khun uhaja jongi hi unum do nong ba ashkwan pinkin mau ki pat ba ru ba kan kinya ki jutang ke bagi panelist kin pen paum tasni kin kinya ki jongki ba forefront media kershan lani penrem ya kinya ki jongki panya chakmat ngakwa unbo be ka jikli baning kong na ka benta iba sambor miling do Tiba sambor ni smuthu bak seng ke jong pi ka kaya don benta bak ka call forum rumo banyara ban pendra ve ka to ka framework ban wanra no da ka scientific small scale mining mo ka ta bangi tiba ka jing ti do yong haki long ka bamde ka ba he than ka jaka ti ha ka jing pe ka jong pi em ba ka e ka jing pen ksan ka jong pi ka if you lada pila man shim tang i we i benta mo ke jing pen kesan ke jong pi ban peteng biang ya kan ya ki ke kam ti do yong da ubabun balang hakaba nengkong ay ang ay kublay pi kong iban ba pila khot yangi siya kan ka discussion mo ba ay kublay ro ya ki arngut ki panelis nengkong ay ngamla ro klem na panpaw ya ka jing skengu ya utray nong punim jongi Jesus Christ bala ilam nanti yangi pi minta habangi phai siya kan ka kamti do yong ma kumangi hapo jaintia hills hi kala long no ka kam do yong kala long shibanta bar ka jing im ka jongi kham tam ha ka baide bar ka yo ka kot ka jongi namar kumba pio i hi ha ka judgment jong ka Supreme Court arjar kar khandai kala pan scam ba umar bar ka khandeu ka dei ka jongi kitrai ri kitrai muluk tementa ki don shibun kitrai jaka ki ba ka jaka ka jongki ka don ya do yong Henry nadu baka NGT ka khang pa deu neu deng yong kala wan ra shibun ka jing du nong hoi ngimla ban len baka jing tre yau deu yong ka don ka jing kta ya ka memory yang ma kham tam ya ki Henry ban ong pat bakat kam deu yong ka penjulor ki klau ki betap kata kalong ka babakala namar kumba ka jiahi po jaintia hills kam don ka jing penjulor ki klau na ka kam deu yong Henry ka don par ka jing kta ya ki ma kala don ki ki bala du na bumlong shuban pendon kam namar kalong ka jing tre ka balat lan haki por ki ba menshwa ta hakane ka jing ya lenti ka jongi hadin ba ka sarkar kala wanra ya kane ka open cast mining mo ka ba don kam ya ki jaka ki ba adu 6 hektar ka banengkong hi kane ka open cast mining banle ya ka license kalong ka baram namar ngi haban le ya ka license Shudu sya Delhi. Kabar nang ta kani ka open cast mining kam yade bar kar kom long kar kom man jong deu yong bar kar kom long kar kom man jong khendeu ka jongi namar ladangi nujor bar ki we par ki state ki ba pendon kam ya kani ka open cast mining. Ta hakane ka jing ai jingmut ka jongi sya ka sarkar jilla mah lengba ka ngai la deng ala long kumuwe no planning bukhot jong ka planning committee jong ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association. Bat ngila don ru ka forum ka babaro kinong trade yong ki don hapo kowe ka shatri ka state forum. Tadang hakane ka arpo arterik ngila yo ban yeshong bat u chief minister badon burom jongi ngila ajingmut ya ka sarkar baka ngila ban pengkela ya ka rat hole mining syakata ka scientific mining dangam da ka bangi pendon kam ya ki juk jing start ki ba menta. Kumnuksa hakane ka mining ngila ai jingmut ya ka sarkar ba Hakini ki jaka badon ki mining de bandon ken kata ka water treatment plant
kaban pungko je ki namar kumba ka long menta baros kata ki briu ki trei habadap ka to ka kremdeu yong ka jongki kitan bar ka ka yait pathar don kita ki jaka ki bakar dan ki baka ki ban pelang ya kata ka reha kan ne ka bangi ajimut ya ka sarkar ngila bataisha ya ka sarkar kala ban le ka ne da ka baki kine ki ba don ya ki par de yong ki haban bud ya ki kondon anjong ka sarkar kam tam bakin de ban don ya kata ka water treatment tank dan ban bakin stok ya ka bakin care sodong ya ka to ka jaka ka jongki khnang ba kane ka ka bami na kane ka par de yong ka numlet shaki we par kiwa dan ka numlet shaki lengkha jongki bril ne sha ban penjeklia te katahi ka we ka long lada ki pait ba ki but renti bat lada ka sarkar ka don ya kata ka mon ka don be kalat ban pengkelas saintifik ya kane ka rat hol mining henre syuk kumba mensyuan re haban ya shibun ki kendon aina do ka jing yada ya kini kinong tremo ki lebar hadu ban yadar ya kamariang bat ngila ajimur ya ka sarkar tang ban yada ya kamariang henre ba kini ki traipar ki de ban thungding ro hakito ki jaka ki bale ya ka mining khnang bakan num kta ya ka leer ladang ye kren halor kani ka kam ka jam ka kamai mo jo ki pai ba jo ka than jain te hills ne ba ladang ye kren ya kata ka jing yo benta jongki pai ba jong tu ka jela ka yo ka hat hang tu ka local economy ko mangi tip hi ba hashwa ban khang ya udo yong snam arjar apsau ka ni ka jing yo jong ka jela ka jong ka plating ka de kumbala tho hakikat tu ka ni ka de palat nyo spa klori ai mo shisnam ba hadin ka tu ka hiar ka jing yo jong ka jela ka jong ni sko thu ba ka kta ho ya ka plating ka kta ya ka kamai ka ji jong ki pai ba ka tu ka thai nakaliang ka jong phi ba shwa bangin ya krai company halor ka mai mariang ngakwa ban kelimo habangi ong ya ka kam yo ka lat yo kam yo jam dei hatu ka kam do yong ka dei tang halor kata ka benta ka lat yo kam yo jam ka hok long try man try pikidan shibun ki aka mo ngimla bat ong tang deu yong henre deu yong hi la long no komdong pi majority hi ki depend be la now deu yong namar la dang itre yo deu yong de tang try paru ba yo nong ki yo nong nadu kini ki budget sledge kini ki ba driver kali nang ta kini ki ba tap dai namar bantre yo deu yong idon kam shibun ki nong tre hoi ki don ru ka jing yo lat jong ki briu ki ba nabar ma ban wantre ya ki kam deu yong kham tam ha kan ka kam ban long ban ti yo deu yong na spo thliu henre lada ka yat pat lada deu yong pat uyat deh kan ka yeu pat ka he namar bele kan ka pisah ka bami na deu yong ka telun kan sabaro kiliang nadu ki bade dukan nadu ki bade jain namar menta lada kini ki batre do yong nadu barit hadu bahek mo ki yo nong telong kene ka jing yo nong ka jong ki ka tenlun kan hapo ka district pada hapo ka state isu thu boy kata ba wat hadin balakang dak NGT House Nam Arajar kat sauru kat kum ka kakati kata ki committee report tu bon ki teng kala say kini ki benta ki ba ong ba ka don kata ka jing ti be anyu do yong ba ka pisa kami ka jing khuslai ka jing songkyang ni ka long ba kata ka revenue leakage ka bi ong mo ka shupai kata ka platika ka pisa ka beden wan ka jela kala lek no shkiwai ti mentang inya kren halor ka jing long jing man jong ka mariang ba halor jing shakta ka ni ka rivers environment and kini ki water bodies ka jongi kini ki public health mo ngila saki ka jing long jing man jong ki wa hapo giant hills mo ka lunar ka wa lukha ka wa kupli ka wa kur huklamo ba kumta wa mentuduru ngi ba kini ki wa ki bon na ki ba ki don ka tu ka acidic runoff ka tu ka jingkala bi jong ki ki wa ki dok kha kim em sho hang tu mo tinga skwa ban ki li phi ka ni ka wayang ba lada ki wan kini ki ain thamain dei lada sha ban le ai ban pentri kam ka ni ka scientific small scale scientific mining hakanu ka ru kom ngi la ban pentikna ba kini ki ki wa ki num sha kta komentar ki lat ki wa ki bam em sho ki wa ki balayap ti kumnungin pentikna ba kami mariang jongi hite kanum sha kta ngani ban pentikna ba kadon sha kata ka jing pentri kam hok ya ki kendon an ban bot tikna ita ki environmental laws habangi pentri kam ya kanika jing ti do yong ningkong kubri shibun fi kong ba khot kanika program kalau kanika topik kebalong kongsan ba ini panelis kebedon lang ni kepor kebedon lang bat ngi hani kepor kum gawe ma syukwa ban ong dei ka
Keba pitip hi kibun na kiwa hapo East Hills. Kibun na kibla syakta na kanika. Doyong kanika ke bami. Napo ki krem doyong ke bengi khot ki acid mine drainage. Mom. Kawai ke bapenlong ya kini bikin long acid long kiwa ki bayap kawai ke ba uni doyong jongi badan sini syatan megalia jongi. Kini ke sulfur content jong badan hapo doyong kalau more than 4%. Siguro ke badan in contact but ke but clear lead to formation of sulfuric acid. Well, they finlap habon ke fiong ke tu kawa lunar. Kijing syam kijing wat kijing lap ke pH ke lalong haduk pH 2. Tu lalong highly acidic. Te kau dau begini kalau bak run off hapor bagi pom gitu ki bami ni ki krem. Lalang hapor slap. Dai. Te ka hapor la pom te ka tu hap tu somewhere ka hablit chino te ko pitip hi ka kawat hi ka jong lenti te ada kalawat ka jong lenti ka poi sikiwa te kibon ma kiwa shatei bangi lalong kumtai lalong acidic ba umla ban pendok kamshu umla ban tangki dok haru kimdan apo kini ki jajing imru kimdan te kawai la dangi implement sishai kini ki environmental laws ki conditions bangi bo bala stipulate kumnadu ka environmental clearance ka bagran ka state environment impact assessment authority lani ki conditions ki bala impose na po ka Ministry of Environment Forest but ki conditions ki bala impose na po state pollution control board lada kilong strict enough ban implement ni gitu ki conditions bagi impose bagi te kanum dan kata kita bengin hap and prevent bed ya tu ka acid mine drainage ka tu ka balalang ka bala pom kan kumong iba matan ka hablit ban treat ya tu ko pi hap neutralize Ketu ban neutralize keturu kamde ke masuk. Hi namar keladan ke acid, kidan ki metals hang tu. Di ke treatment technology hang turu ki balong ni hab ban study hadu kata namar ba ban make sure ketu ke ba mi na kitu ki krem doyong kanum kata shiki wa ki batut shiki wa ba ketut lane shiki lingkha ki halijon ki brio. Te so ko ru ba kini ki conditions bangi impose kalong ki bala dan nadu ke air act ki water act di kidan na poja under Environmental Protection Act of 1986. Kini gibon ki kondon gila. Kini ki banta kini bagi ai hapo kini ki scientific mining bagi la ai hapo West Gentle Hills ban hapo East Gentle Hills. Kani ru gila ai ki conditions ki babon ha na po ka office ki jongi. Di kumjuru hapo ba grand environmental clearance ya kiru ki conditions bala stipulate hang tu khamut ka bala bon ha badi kumno baki dei ban le. Wow. Te kawai ru manta ki babon ha ki ong ba ngila ban neutralize ke tu ki ong ngile di ki motion mix ke tu but motion ru kala neutralize ka kiu ka pH level na subo from 2 to 5 at the most 6 Dali do motion ru ka di kawai ka yu balong hindrai ha gajing syam jingi pat ka effectiveness jong u motion pat ka khamduna pi over time kadang ke jinglang jong tu coating no ba mi na ka tu nei kalong saw tu motion tika treatment ba ai motion man penlong alkaline beng tu ka duna no ti menta ru gibon ki technology ba ki la develop ka Central Institute of Mining Fuel Research and dan ba ru klale ka pilot study ban ni menchwa te ha jing bom yo jaka ke jong ni bengin set up ka pilot plan te ngi klem yo ban ya chakmat kata project ndai ha ki lab results along very successful hapo ki lab testings ki jong ki hapo dan ba kata di ka premier institute ka ba petho ki dan ki scientist ki ba pet bitang ba study nam tau doyong nam ta borok wi India te la kumba phi ong ba ni sung tho bakat kum ka report jong ka pollution control board ro snam arajar pra bat ajar khatar kila pila point nang tu mentan phi ong ba ka pH level jong ka wa lukharu lunar ka dei 2.6 to 3.0 ne baka lukharu kala kalarong blue mentang imon ka bat ki dok haru ki yablot hang tu tinga shkwa ban klinik jing kelimo hakini ki sinam balala ne kiladon ka jing persang na kaliang jong ka sarkar banwan ra ekta kilat lenti kumnu ban pin ki embiang yakini ki wa ki jongi hang tia po rilom jain tia kawai na ki ka tu ka algae technology jong PUMP len dei ba pila don tu ka pilot project how but pila iro ka jing ki jo ka pH level jong ka wa ti na lor ki ni ngidang la kum ki ki la lenti ka bangila ban shim ban pin ki embiang yakini ki ki wa ki jongi namang isung tho kum pi ong mentan the pH level ka acidic level hakitu ki wa ka long too high bakala
kala irot ru gitu ki metals ki badon hopo ki na bentang tu ka hydropower project kan kadai sha kata amba Kadai sya nama kani ka jinglong asidik jong ko ki jongi dapat mengani ka ki jong ka kupli ru ka la kata ba ya ka tu ka hydroelectric power project jong ka nepko ka tu ka experience first hand ka tu ru hapor mengilai investigate ya ka tu ka dam ka structure ka tu ngilai investigate ya ka tu ka powerhouse jong ka kupli ngilap mengani ko ki steel blades jong ka turbine ki ba bedi he shisha Ndeng ngilap apa bagi lab maintenance apa bagi pet editing machine ni kalau aku mashrut ka khnai kata ka jing klan jong ka ni ka acidic nature jong ka ni ko nang jongi hendrai lada pi menta pat la pi ong pat long ka wei ka problem ba long ka ni ka jing ti ka do yong jingi kala long de ki spas nam ari por British la bonong ba ki la ti ka ni hendrai nadu ki por pat ba sedang ti do yong ngip ti kata ka Jilong acidic nature mo finally ha suara kidan ha polai dengan kilong acidic nature ndrei ka ba long dang kanu snem ngidang tip syapang kini hadin lalap ba kiap ki umai ndrei ka shulong ba menshwa kibriu ki de bekiti ka jakala jong kilap doyong bodan hangta iklam poi perhat ba kan sakta ya ka mai mariang ka jungi kamtam ya ka te hangta ba anda dalam dan ni kata court case baka NGT ka I complete bans dan it's realize ba kalong ladong kamno ban le no ka scientific mining ka balapan kesandu da ka Supreme Court hakaja arja ka kandai yes nginya kran chu ba halor kila ganti kumlo pen ki mo ya kami mariang ka jongi mentang nya phai halor ka sakawai na sawai na ki benta ka ya kram ta sin kalong halor ka ni ka jingti be anyo do yong nang ta ki ni ka jing pentrikam ya ka MMDR Act but ka jing la jing dana benta ki long tray ki bateri ha ki pa do yong mo namangi sutho ba ka jing ti do yong ha ka jala ka jing ka yai beteng what happening jong ka NGT ban do kadang yai beteng hi barok ngi te kata mo kam de ki bangin ha ban bu ri ti ka ek mga kwa ban kali hang ni ka long ba bon sieng habang ya kran ya ka kam ti do yong ya kran phang pa yo ko kot ya kran phang ka bha ka mya chung ki pa ba ya kran phang ka ki land owners ki mine owners mo Henry nyar bangin ya kran halor kini ki nong tre ki balik room ki kram but ki babon na preng ki migrant workers mo ki bawan na shabari ti ladangi pentri kam lada kawan kani ka ain thamai lada ka sarkar jalain jung kala successfully kala ban convince ya ka sarkar kami badan kam ban pen kalai kendon ain lada kawan kum kata kumnu pedengin pentri kam ya ki ban bu ki la jing da ti namar hatu ni hap nem pentri kam ban bu ki workers registry haman pakawai pakapado yung kablayo jing bet hatu ngidon kam ne me ki la jing da kum ka ventilation baro kita bangangai ikan ni kladon ora ka framework ka bapila ni ba sambor di lada kum kini ki wan emba na ka jing i ki jong pi kum nong pet perman bat unong bat u columnist bala tho alor ni ka mat bon sin dai pi kum no ban mang hang ni crunch phang ka safety and security of our workers be it lada ki mat ki dei ki nong train na ka jala ka jong i la ni na baru de ki dei ki brio in ha ban kran ni ka safety ka jong kiru Nagaliang ka jong pi sngo kum no trai la da kawan ka ni ka ai kum ki de ban bu ki ban pentik na ba kandon ka jing sngo sngan ya ki nong trai ki batrai ha ki tu pa do yong beli sibun kong iban lembat kini ki rang ba arngut iba sanru na ka pollution board dan iba sambor iba de nongelam yong ki seng na po Giant Hills lada pisah suabangan pois saya kata kamat ke bapi bu yang ningkong teringan habban ai ke disclaimer long gejing pensai pada nomor gejing keren sepang ke coal mining lani kan long mining ke long very scientific long kamdei bangi sula bani keren kat ba tang naga bor sutu gede ruban de naga bor jing tip te kata te ngangam de u bapa science Tindray mulu mana pada basic knowledge about mining yang ni yang tai buat giba khamtam giba kata ya ka imlang salang kumbapi ongin sapoi segi ani banyada ginong tray ginong bela buat khamtam kemariang Tindray sya pada ba banganongi ha ka ba kini kila ong hakmat jonga
kawai ke bang sultanat kalong ba bro arngut ki penpau bagi admit ba ke jingti doyong hagari ke jongi kala kata ke mariang hagabai dei bat ki ki wa mo ke jinglong lo ke jinglong kila sniu long kila kim im chu ki do kha do penat lani kinu nu ki jing im ki badai ban im po but wat bandi ya ke tu go lu le si kala long ke jing ban sao but wat tang ban sum ban sai ju ngatrai ke kala long kum tai dengan sultanat ba bro armut ngila e pediang ya kata but ngiru ni pediang kum ginong song sinong tendai tanggawi le ba sambor im so ye bai ong ba kani ke jing ti do yong kam kata ya ki cloud ti nganum la ban pediang ya kata lemda kadon ga data ka biang ba ha kini ki san post nem mo namar ba iba sandru ila ong ba kadai nadu ka por jong pareng la iti do yong do khat pras pa sau po la iti do yong tindai ka volume of production bade ka jur nadu 19 nadu khat kandai spa proportion eng kata ka volume of production ka jing sei do yong ka ba dagi spa ton dagi hajar ton na ka por se ka por ti kawai ke bang sanut bat ke bang amtip pi haga jella ga jungi hame khalia pi kani ka classification of forest ngamtip sejain ti hirli ka longkum no la kala don em kani ka proper classification ka bada janai gen ba gini ki forest land ki dei ki cover kat ka dei kat ta ga jing he bat ki non forest land kum ta ter tingam tip menta ka KHDC kala sedang ya ka cadastral survey mo ti kam tip ka tu survey kan tup lang ban pej lang gini ki caka klau ne kum ta ter tin ringa syukur pat ke ba sambor ba in pensailem yingi ki nong song sunong on specific data ba ka jingti do yong ha kini ki san phau tuli ki snam kam sim kta e ya ki klau ki tap da ka long kum ta sultanan re yo kam long kum ta namar pede kat kum ka koi ka kot ka research work ka banga puli ka bai dei bat ka land rice area ka bai dei Hajainti Hills mo namar Hajainti Hills ngi dei ru ban kan mau bangi don kita ki land rice variety mod kini ki khau ki belong indigenous ya kini ki jaka ka bod ki ba mi tang ha kini ka ri ga jongi kham tam Hajainti Hills ki don la palat arspa tli ki jai land rice variety te kat kum ka scientific research ka banang shani khat kini ki arhajar khat sau khat san nang makla kat kum research ki semba ke land rice area kala nang duna mod kani ke jing don jing gini ki jaka rep khau ki ba mi tang se ka te ga jaka hi Hajainti Hills kila nang duna bat ka wei na ki daw kolong ka extractive mining ke jing sim jaka jong ke jing ti ya ki mar po kendo Dito Italia si iba sambur nga kwa bin kam pensai mo kam sibet. Nashkwa ban at to kanya ni pit ong mane halor ki to ki forest loss ka jing do no. Forest loss. Yes. Kat kum ka Global Forest Watch lingba ka Mongabe tamagani ka ong ka jala bro ko we om tai ka Hajainti Hills mo. Hangni ka ong ba 60,914 hectares loss na do arajar iwe ha do arajar khat ar ka belong lai percent. Na kata ka jing don jing ka jala jong kama kam long specific to Hajainti Hills kata nga kam so kwa si sa ban tip ya ka Hajainti Hills ya ka jing don jong ka cloud Hajainti Hills ka area gen ka jing he jong jaka cloud to ka tam ne le se ngin sa nang e pensai mo iba sambor le ide na ka te ka than tingin poi pade sa kata ka phang pi ha kani ka jing kani ka issue ti do yong gen ka ba mo ka ngila stang ba bani kren pa ba long ba mi ki jing e ka dei na du araja khat sao ka jing kensan ka National Green Tribunal ka abit tadam kong ba ya ka ni ka rukom ti ka bangila ti bro si kata na su ban le ti nga ngai artli gi ke ki ba syakta ning kong do na ka tu ki dei barit baria mo ki baduk ki basuk ki ba kum ta ke ki bamde ki nong ti ki bamde ki try ti dong ki pardo yong ki dei ki nong tre ki nong bala but ki dei ru ka kanhon ka ba nan sur mano man sngap ki mo ti
bat kebar kebamla ban keren na gajing sakta jong gajing ti doyong na ni gajing ti biai ni doyong ade be gamariang te gamariang pada kadan la gajong rukom ban jubab tinrei menta na marba ke sorkar jela kampat penkut ban ong ba kum ga jela ngin sange no ngin le so igini ka kam ti doyong ngin wa no digi we kilat ndrei ke ong ba ngin beteng ya ka kam ti doyong da ka bang yuan ra ya kata ka scientific mining ti ka bumut scientific mining ka kan thup ru ban pentri kam ya ki an ki ban yada ya ki nong trei nong bela bat nginum la ru ban len ya kini ki sisa ba hakini ki san post nam ya ki nong bela haki par doyong ni mju dan ba ya keren mentaman hagani ke perthai media ke perthai mo labun ki news channel gini kita dan jingjai ai tip bej mencuali le tim mdan jingkhen te mdan jingkhen bahap ka krem duyong lani ba mensau gi batre po krem duyong ki basuyap mdan jingkhen ngatrai ga jela me khlia ka de ko ni gi jela ka ba mdan jingkhen duna gi data ka be de bat ka jing sakta jo gi nong tre nong bela ka jing ur ka jing sa ri ki an ki adon mo ba phin tre ha ki tu ki kam gi la de gi gala de industri mo ka kam ti doyong gala de industri tinre iman mo kata ngasu mudur manga ngasu interpret manga kan imat ba ka rukom ti doyong hakini kisan posnem ha ga jela ga jungi ka long bej bangi ti de kiriu simet mut kilong tra kiriu simet ti ka rukom punan kam mi ginong tre nong balaru ka long bej ha ka mon jong kiriu simet te komot ka regulation kam dan ndrei ka an kal adan ki an ki dan ga MMDR ak kada specify ba mo ban pej ya ka hok jong ki nong tre nong bela ki la ban hab ban ya ka kum ki level lo bar kum ta ter ti ngakermen bala da ki pentri kam si sai kata ka scientific mining ti kini ru ki haban wan dengkat ban ya da ki nong tre nong bela nalor bang ya da ya ka mariak Kedai kata ba. Jab ngilang keren halor ka kila jen dalam taki nong tremo. Ko aban kili kani iba sambor mi. Ba ngi sung thu ba ka tu ka framework ka ba phi kom ka forum ken phila submit cha ka sarkar. Hang tu ka framework ka jong phi nganget phila kan thup yakini kila jen daru na ka bantaki ki nong train de. Ti kumnu nang ni shakmat lada katrikam kani ka small scale regulated mining ha ga jala ga jongi. Kumnu dikena bade ba ya kini ki an lani kini ki kendon ka ba phila bu na ka bata ka bha ka mia jo kini ki nong tre kin pentrikam thek pa thek ba kanum don ka ta ka jing pen khen ye ki an but jabia kren chapang ki ken hon mo kum ka shnong lani kum ki rang ki dor ba shnong lani kum ki ka ken hon ka jong phi kumnu phin pentikna ba phin ye phin pekti kanu ka pa doyong ka ba pentri kam hok ki ai bat kanu ka ba pin khen phin long ba phin long ki ba pek ngor ban pek kanu ba long genuine kanu ka ba shu ya lat ye ki ai ke ta shwa bangan poi mo saka jingkeli jong phi jat ba mo hela pan jing pen shai ngan pen shai shwa pi ban ong ban batai da ka scientific ngamla hanrengan batai kat kum ka jinglap ka jong ngi mo haki Nomor menshwa por badang ya yeu bhau deu yong kibon ki biru kila I no ya ki jakar yang jong ki nomor ki kwa ban ti deu yong no ki to ki jakar ma nomor ki kham yo nong dau deu yong handai ke pat ka bajia haden ba ka NGT kala khang yo deu yong ki be ki ju ki biru ki rap yang hang to ukba ulong uso ulong takar kum ka jingpek ke jongi ka jing start biru ke jongi ngi iba kam kta ken ya ka mariang Henry ka tengah laung lupa baka kata ngila yo ya kata Henry ka mariang long kata kin ka jing yo jonga tapi pek mentah po kawe ka jaka po ilka setengah daki hektar menshwa ka de ka jaka ti doyong Henry mentang tu ki pendon kam ban thung so thung deng ban rep ban riang tengah ka jing yo ki jonga bakam kata ya ka mariang kata ka de ka wel dadang ikran pat ka jing penjot ya ki klau ngimde pat ban kelet bahapo is jaintiang ngidon ya ki cement factories mah
Tapi pele ki cement factories ya kita ki limestone mining ke jongki lene kita ki jaka baki set up ya ke plan ke jongki pinda page wat dah kini ki satellite map ru pila yo lupa ya ke jing penjot jongki ya ki cloud ki betap. Dia lese kata ke jing kiu ke percentage jong ke jing jot penjot ya ki cloud kala bande na ki cement plan. Ngimla pat ban shublem bet ya kini ki Nong ti doyong. ki bende nong ti doyong namar ngihap ban page ru practically. Ta ke jing kali ke pikir lima ya ke safety jong ki lebar ha ke jing shisha dai. Ngan kran ya ki bal adab ma. Uno utrai par haba ubu ya kinong trela ki dai ki bar jelana ki trai jela lada ki pang ki shitom ubak khli ma u lada ki mensawru upen shim dawai ma u upen le baro ka jing lut ka jing sep ka dai bet ka jong u Henry ka shuong no bah ki por ki ba menshwa kam long on record Henry kini wat lada ya briu ru pitip da ki san shipola ki hapsiu ya we mensem baklat kemde ba ki shuyap ki shubrat kum tomde kum ta kidon ke insuran kan ngin shuang no ma ke insuran ya kini ki baklat ru ki kini ki accident na mara kano ka kam ka accident ta ka jabet na ka kam kali na kano kino ki mah imla ban awat ya ka accident hande ka shuang no ba kini ki jing ya da kimlong on record kan ta hakane ka proposal bangi Aisha ka state government ngila ong ya ka state government amde ba kade ban involve yu ya ka autonomous district council kade ban involve ru ya ki dorbar shnong ki dorbar eleka kenang ba kan long ka jing pet ngor na barok saudong ken henre ka jing ya dan duk menshua ka don henre ngakum ba ong ipi kam long no ka jing tho ken henre mentah ka ni ka proposal ka bangila Aisha ka sarkar ki de ban long be on record ken barok Hong iha men register ya kitu kinong tre ki bawana shabari. telang ba kata ka jing register ru ngila ken ban tek lekam menta kumen hakane ki don ngiyok kubar ba ngila yok kem ru ba ki don ki bawana du na bangla ban letre henre menta la ngiyat da kane ka procedure ban register ya kini ki labor borok kita ngila ban khanglat ken bat borok kini kilat jing da ka ba kini ki try par ki syai ya kini ki nong tre kan long no on record ken kenang ba kan long bakan syai ken ki weru ba ka jing rap ka don mde ba ngishu e kun swet kum to o la man sa to medep himde kum ta ka don be ka jing rap mde kam don per ka jing tho ken Long kede kata pyong pimo. La jin bada don ki naka NPP naka senga ba bat ula kam sanchang na kali na jin kali ki namar bangi ong ba ban pentrikam ban wan ra no ada kita ki ang ki batmai ban kerpa di kasoga kami ban penkelai kita ki rules mo ladangi pet ya ka rukom long jong ka rukom ti daw yang ka jala ka jong gebentang nilai keren chapang ka mariang ye keren chapang ka kila jing da nam ta ki nong tre Henry hadu kat nu ngila ban ra biang ya kata jing shania jong pai ba te because na du arajar khasa hodo mentangi tip ka ta ka what happening jong ta ka ban ka illegal coal mining ka jing ti be ayo do yong ka ya but ki pai ba kila debi I pelen ya kanimo ti ban ra biang ya kata ka jing snow scam jing mo jong ki pai ba ban ong ba tol ada kawan kanika scientific kanika small scale scientific mining regulated mining ha ka jala ka jongi ngin petikna bakan day bet kat kum ka an bat kanum day tang kata ka jan kup ka ban bu ri kan day kanum day tang ha ka kerteng te lan ka jan kup ka ban bu ri ya ka all practice ka jongi ke ka rat hole mining but sakani ruang kwa man clear phi ba mo namar ha ka por pin kre ka framework ka jong phi nganget pila le ka research ka jong phi la ya kren phi la ya khana bat ki tu ki try jong ki pa do yong bat nganget phi la ya don ru ka ji kren bat ki we ki jela mo phi la pe phi la research ni ki we ki jela aku aban te bekani hatoi ka rat hole mining ila ban pelong scientific pe ka jing snow thu ka jong nga hi la ban pen long scientific kan re ngi ban but ya ki kendon ma te namar ban kenang bakan syai hapo ka jantia coal miner andila ration ki member ki nong elam hang to ki debe ki try par do yong te ngi sim jingmut na ki hi temental ladangi page ki we ki jelaru ki ladon ki jela hapo kumha ki utharkan na ki ladon ki bala pentre ki ne ki underground mining ten re kam don jing e ken lada ka sarkar ka don kamon lada pi page hapo nagalan ru ki don la ka jong ka mining policy ki myat dak MMDR act Henry ka don pat kalat jing idaya ka mariang Henry manu ban pentre kam namar mentanga ngade try par shubu ngala apply ka license ka bakamram ka banung kong hi ka de ka jonga ken ban pentre kam ta ka baar pat ka de jong ki department jong ka sarkar ken bakin de ban let inspect ban let check la kini ki try par ki pendon kam ne am ya ka ain kata kendiat ngaku aban ong spang ka jing penjot ya ka mariang ki cloud de kani ka open cast ka long ka we na kita sila ban patay kendiat ba pi bisla ban patay ki pai ba jong imo
Kamod iyo open cast, but kamod ayu kata ka underground mining. Pi open cast mentama syubuk kene ke jakama ngila elek mining. Open cast ngap ban klong be baru asyis pa hektar of klong be to kendeu. And then after that ngila dep klong to kendeu andala pau de yong insa shim yo de yong. Tandang la dep klong yo kendeu klau ru la jat ke to ke jakar ngimla syuban pendon kam. Ta kene ke underground pai menta kene ke jakama ka hek kene tenginti thliu hang ne ke. Nginti je ke thliu andang ngila lap yo de yong hang to kan sedang kata ke underground kindon ke sistem ba kin sodon kata ka sistem kan bangin klong ya u doyong takan kata apa kenya ka kendau ke bachelor kan kata kan klong betang ya tu doyong ta hapo ka to ka proposal ka bingil aisha government ngila batai ruhang to ba kumno ban yada ban don ki dieng na kinar ban pen scam ban ka ekini ki thliu kenang bakan nom hap ka kendau long ya kini ki dieng ban ayuru ki de ban bu kat kum ka jingkhia jong kan ka kendau ka ban alor mdei ban shubu ban shulek melek kum to Tegelong endang la depti yo neu do yong la lut neu do yong tengila ban thlep yang ka to ka thliu ngirep pada ka to ka jaka ka badang sa ken hande dang ile ka open cast play ik ka baja pitch ka we ki state ne pitch akine ki jaka ka bukine ki cement company ki klong yo limestone ne yo maur song sim la dep ka mining ka mu ka to ka jaka kam don kam shu kadon jingmar uwat ka jing shlei namar la jor pala du slap ki to ki jaka ki dap Kalau dah kata ko ka shlei kan don jing kita apa dia kita ki shnong ki badan sajan kan. Handai kan ni ka praktis ka bangilek na du mensyade kalong ka best method kan hapo jantia hill si. Handai ka don kampat dia ki scientific nang bakan don ka jing yada kan. Terbalik ke dia si dia kan ni ka accident dai kalong bakinong trek kim don experience kan. Namar da pipech wah ka banjong ka NGT kam judon kum kata. Udon minor accident ne kam judon kum baje haksan lene kum baje kan ka tangsko kam judon kum kini ki accident. Kini ka wan hadin bakala ban ka NGT kala don ka jing ya tre kerki mah. La shua tre kerki. Bore. Tre bore. Tamen shwa kam judon rakum kata. Kalong kumba small scale underground mining, it's actually rat hole mining ini. But menrap kata yes, mah. Long kini bagi ong rat hole bagi ju practice apa Izenti Hills ni. Kini kita beri shafts, kin sorong beri siapa mah. Kini haktian science yang room and pillar method. Kini ke room and pillar method kini ke way of a proven scientific method ban extract you do yang. Henry, lada ngile kum kini ki room and pillar method, kidon ki guidelines kumno bapidi ban. Kumno bapin maintain you to pillar upaya. Kumno pimde ban shu bu tang arpuput ni, kadon ki payar kini ban ni bahe ban support dia tu katliu belati support. Dei, te sogawai ru ba ngalai kum kini ke practice kini hapo dan bat. Kini kuwi nang Tata Mines ngilit 600 feet down the ground. Ngilit ki elevators. Kum kini bolong ki shaft, seni ki har ki crane. Hapo dan bat jong kata Tata Mines kilem no ki har ki elevators 600 feet down the ground. Bingil apa ya kata ka bagi cakap kita doyong kita maintain si saya tu height jong kata ka krem kalau more than 10 feet mau hangta ki pillars bagi maintain tu ki pillars ki bahe ba dong ki ban support dia kata underground mining situ support te kata di keju ka practice bagi le hendrai suang ba ki maintain pat kum ga guidelines ke balabu ka sarkar India kumno ban bu iti payah kumno ban extract namar bun ki accident su gija namar ba hapo lo yong ke shitmi bah kini bagi khot acid mine methane te lara kumno mi keding kumno no kadon blasting kini acid mine methane te hata mines bang i hapo dan bad kilam no kilabu di sensors methane sensors ban detect ban alarm lara kan kami gas nang no long worker unsu tho ban pet kiladon ki safety zones jong ki ru bikin yang bikin pet ki PPE gears ki jong ki ladon te so ko weru ba ki hakata ka mines mga i kaladon dedicated ventilation shafts ka pump it kala air na jrong kaya bidaka all around the mine te so ka weru ba ki badong kam ba kum kitu ki jaka ba apa bisai doyong ki sile mo ki le control blasting kata control blasting mudi busule menu ba one ngan chutep dynamite hang ni ban sei ban panhak doyong hangta dan bat kilem no ki don di scientist jong kata Central Institute of Mining Fuel Research kilem no ki one ki pet ki study ki long kumno ka soil structure hang to unne udo yong ulong kumno then ki calculate ki yong cut ne quantity of explosive kila bendong kam
Then kin set up gi charges ki jongki, kin select kata safety zone, kin select blasting. Te kani gadi gajo ka practice hiru hendrai syong ba long they ban follow no kat kum ga guidelines. Ke bagi ai iba ru suggestion kata ka bakine kata ka method bakine underground kani ban chu term no ka kum ka room and pillar. Room and pillar method hoi ka kata mo ka long dangi board kita ki guidelines ko pi ong pi kala ban pindunai kita ki jingja bas musi kawai and plus kala ru ban hakajo kapor kala ru ban kershan ya bun ki long ye bakum pi ong ka long feasible kani ka rukom ka long feasible ha giant hill zai namang ha pe ka rukom long jong ka khndo ka siap hang ka syong ka height jung do yong ro kan no dan mata gum sha giant hills dan output put maximum 1 meter ka height jung do yong ru kam da bun ki kan long ka syong layers wi do yong ka ti jaka ka height ru kam da bun de kata ki ai suggestion ka forum ke jong ibaru kalong ka ha be dei namar bangi habet thu habaro kiliang por bingile study lang ladang ile kata open cast kalong massive extraction ni kan ni ka khendo ban bu nang ta sa pendap yang ni kini bagi orang bandai deki mungkin ki shaft dan existing pendakam begini jo ki shaft dan se extract ni ke ego ummi nang tu pat fi haban control ka hablit ban for treatment Kalau ada yang satu ke pelanjung itu no ban treat ro kila betayang tu. Te namar ba kadang we ka people mga ilang UA scientists na po dan ban. Kata dang recently dang the accepted po international journal kumno ban treat ki but ban weng ru haduki heavy metals. Kamush pentip I bas MED ru scientist mo kani ka bentane. Engineer jangka. Te naga pollution control board ngashkwa man kili kani jikli phi ba mo nta namar bangi crunch phang kani ka room and pillar method kani ka small scale underground mining dei ngashkwa man tip hang ni ba ladang I pente lada ka sarkar ko ho oi to ka biang in le no da kani ka small scale scientific mining hang ha por rilum jaintia ba ka baro ka ka jala ga jongi hatung I don em ya kita ki technology ki ba biang kumba phila I po dhan ba hatung I don em ya ka manpower ya ki bria ki ban khmi ban jungo ban monitor la ka don em ka jingbut tiknai ki guidelines I kendon jo ka Kita kini teknologi ban pendongkam deh. Kum kata ventilation shaft. Kum ni ba pump oxygen teh. Kata kita sensors mata kini readily available apa market. Kum kita ki sensors. Te lada fikwa along ki scientist part ki involve kum kita ki control blasting ban pet kum no ka flow ka oxygen u shapo. Kita kini ki habit ban dan training bin. Ki hapas kum kita na po kata institute po dan ban. Ki hab ban training ban nang ban kumno ban tackle kini ki problems ki situations ke bela ban mi na ka problem ka bela arise hapor bati yo do yong kita ki hab late extensive pe kadon ka DMR kadon directorate of mineral resources kini ru kidon ki engineers ki jong ki ru ki ba la ban pet ban perking ba kumno ka do yong kati sini kumi nangi kaliang ka jong ki office wingi hab ban pet ka jinglang jiman jong air jong te ni hab pet ru ka safety ru long kumno ki pong nem kat kum ki PPE bela bo ki kendon ki bela de long kita various multi line departments ki bade ban shim khiapat ka responsibility ka long bet maki ki di ban pen ka de ban peniat kat kum ka scientific mining bela tho ha ka an but ka ki guidelines ki bela pen ka sarkar India de kata mo kadon kam ya ka jinga trailang Kerja borok ki line department including kisdong ki thau ki tu try jong tu ki pa do yong onde ngakwan bu ko ni jingkli ya I Reverend Prato Barosh ka tangi kren halor ka ni ka jing ni kren chapang ga pen Kenya ki ai jing ti be an yo do yong ba jing klat no jong ki brio ki ba ngat ha ki apot mo ki ba sakut tu ki krem ba kom ta ta dai Ti hato kaningin ong bakande ka jing bakla ka jong no is it a failure on the part of the government aning ilaban ong ka jing bamla ban pentri kam hok ye kita ki kendon an ki balabu ne ka de kum no ba Tarai kani ka kentin TBI yu do yong kami hadin ba khang NGT swa ga NGT mundon jing TBI Namar balai ngatrai ka state me khalia ka long unique agata ka kom ba ya udo yong yi ba ti lani ba de ba salan udai be jong kitrai par
mo tripar ni adu mentar mendon ni company ki bawan na sabar ban bei pisah ni ban ong ban ti do yong tin rei ke jing kren seneng serum bade ka don hi ba ki don ki ba khayi do yong la ni ki ba ti do yong ki ba ya partner lang bat ki wei pat ki ba na bar jela ki ba kham he ka bai seng ti kata ti kala hab no agoi ka subject kala manong ka binami ru mo ka ba susah kerteng wei breu la ne ka wei ka breu la ne ka wei ka ye Ko balong tu ko plans for best customers. hai ka long kum ta tin rei ka ni ka ti bi an ka long da ka NGT ka la pelong bi an ye ka ta ka ba ngila juti pateng la pateng ti hadu ka sniu hadu ka nu ka bha ka ta ngai le di simet long ngam da slantan ban ong kum nu ru long satangi batip hi ka scientific mo aspek jong ka mining tin rei kumunong song snong uriu madan rei nga su thu hi ba extractive mining hi la kalong nu mar po kando kakta bet la kalong ya ki ki wa la kalong ye ki cloud tap ki sim gi do yang i ubrio kakta bet ye ka jing ko jing khia kakta bet ti but ngasngap hai ke jing kren ju gini arngot ki bala kham tip long mentaleling asnang ban kulmar jumut scientific mining small scale scientific mining ngasung kumba kata karat whole mining tu kalau adai pada ke bentar jong scientific mining lesi ngi kram palab de ban pendon kam de kitiar So in absence of guidelines ti kata. menta pada kan sami ke isu ya ka investment ya kata ka scientific mining to kata gede gue ke separate subject man poi berasa kata gue ke subject ba piong ke jingyap mo jong ki nong tre ki nong bela si kumangala ong meneh ka sedang hi adu mentai ngim don records ngim don detail bai dei bat ki oh iba san bori la percangi ban pensai tip hamba mi i sete ni sutenat ban yo so ba ki trai par ba don jing mensau ki kersan tendrei kata pada kadai kum ka anye ba habi ban regulate kini lele gila ban ladangi le le de scientific mining ka bang su thu mga kala din ha kan hab no let's say sa industrial act mo kala de industry te kani kala de industry ti kita ki kendon jong ka anye te habban pentrikam la ban su ban su i kum tu tendrei kajing long pada mi khalia ngam ong thrai yenun keno ba sim sting lesi kasulong bet ba ngi suhun la hun Nakabenta ni suhun la hun ke jal jal pa ba kan song ka ban kli kan mo nagaji ka jong pi kum uriu pa ba mo ka ba pis ngo khia ning kong e hato gade ka jing penjulore ka mariang ne ka de ka jing do no ya ka mai ka ji jong ki to ki pa ba ki no shong shong ki ba shong to ka thai la ne ka de ka corruption la ne ka de ka kini ki accidents habok to ki coal mine areas la ne ka de halor ka jing su khia ka baning kong ka kong santan ka jing su khia jong a ti ka tui ka bangala pen pau ne ka sedang don artli ki ha ka ni ka jing ja mo ka wei ki bayap ning kong hi ha ka ni de ki berit baria ki nong belar ki yap nata ki ba song seturu le se ki ba indirect benefit mo ki ba yo ki ba di dukan ki ba di ki ru ki yap tinrei kumunong song bade ya ka jing jot jong mariang ru ngaso pangnot si sa wala dai ba sambori yong ba kam sim kta i cloud tom le indrei kiwa ti kidei ka jing im jungi te kidei ka jing im jungi ti kata tinga su anda su khia pala ngatrai mdei tang manga baro ki nong song ki su khia te na kata kadau kani ka jing pentri kam ya kani ka scientific mining ru ngam tip ka nungut ki bala yo license tela da kim la asisa ban pentri kam bane kandi ka masusi kan ka bomut kumba piong ka sudai no tang ka jan kersa ka ba yada ba kin ri ha kata ka kerteng jong ka scientific mining ndai kin le ya ka ju ka ba ki jule ti aga ba dei le bat ka corruption
ngamong ke corruption re ke jing du nong jong ke jela me khalia na ke ni ke jing khayi do yong ke di ke bala jur palat himju yo ai saga jela Om kumchma. namar kat umi jing tip ibarit jonga subu mental ada mo pia ben khayi do yong to khen empat khang mo yu do yong pi khayi do yong pia thiet tu ke salan mo ta salan trai subu sanspa si ton pikit si po ar po ton ketu kesalahan ju pikir dang long tang si po kasan ajar hindrei sayo bede kala dor tu ketu kesalahan la poi digi propo genai po silak Mentah kalau kum tam deh mencuba Mentah kalakio. Kalakio. kalakio tito kata ti ke sarkar kayu atang itu isi po kasan ajar hindrei kam yo ti wat ke CAG report ru nakapor sakapor ka kedo ya ke jingdu nong jong katunat ke badi page ya ke mining in terms of collection of revenue namar da fi compare but ke volume jong doyong ubami lani ubaki yo ban record mo asalan kata but ke income ke baki collect ke revenue ti but usi CAG hagiti kisnem araja khat pra ka khandai ter ukdo ya ki loopholes ki thliu ki bapei hakurukom ban penyaj ya ka collection ya ka revenue ya ni kata ke de wei ka ba ngila ekren na ka por ti ngatrai ka kentin ka bangila ban penenkam kalong gajing bom simkhia jong ka sarkar jilla ha ka beidei ban pej perman ban monitor ban pej ya kerukom salan lani kerukom khayi yo kerukom ti yo khundo kaba namar baga jingle mutlab jong sarkar lani kinu gi badai pe haga jaka bak kan penyo nong yo pai nong song snong baro mo yo pai nong song snong baro penban ka penyo nong tangi ki katu kan ningot namar la pi pai sa ka Constitution of India ru article 39 la nang makla 39B or something ba kajing long try ba kajing penan kam ya ki mineral resources ki badan hakinu gi jella ke India ki dei ban long nakabenta kajing mentoy jong ki nong song snong teka kari riti sensar jong kari India ru ka ai kajing da yingi ki nong song snong namar ngi ke jella me khaliale gi long ke beruspa agi marpo kendo dia kita kijing long try ba kijing penyaji kita ki marpo kendo la ka long hagono gono guru komru ka dei ban long na ka benta kijing mento ijong ki nong song snong tibat ba ka sarkar jilla kanumla ban phia lani ban ya sam ya kata ka spa ka bangidon bakan la siliang tilada phikan mau le ya ka karai jong ke badai jong ke Supreme Court mau badai bagani ke NGT kepenuhan kami itu intergenerational equity kabumud ya gani ke spa ka bapidan rapi penuhan kami ka kunu komru kadai banya imlang kum ka kenhun jai benriu kum kinong snong pateng la pateng ndai tanggani ke pateng menta pateng la pateng Kemudian pun kesai paham aku tu, mas buat ben pensai kendiat sambor tu ke eventa pi ong silap kesalahan tu ke dia pi you mentioning about the unregulated mining lah ni ke dia kata kesalahan jong scientific mining ka. Auction. Okay. Namar lightly scientific mines ni dan mentama. Lightly licensing dan. Ngai ke tu kesalahan ngampat je keren ke bidai baka scientific mining ngam datip bah ke ta kesalahan kan ya kum no ke scientific mining kabang sultu ke scientific mining lesi ke di ke banding kong du ke di investment ke jing bei tingka namun mene pila ha ke pli keren sedang ni ke ni pi ong ba ngilai i kot kubor ba kat kum ke scientific mining ke baka sarkar ke mud ban pentrikam kalong ba utrai par lani ubatmu ban yo license ban ti doyong de bandan jaka spa hektar te jaka kala iring kat bakai Masih senang deh. Kawai ke senang kat kamulai Mulai tu lah. kelat mulai tu. kelat he kelat tu si pawa jo kamulai mo to kata ke de ke bokong san tenang nu nio kata ke jaka hagari ke jongi
hoi kidan bon jai ki rukam bat khando kata rungi di ban kan mau tang ba ni dei ru ban kan mau ba kawai ba nagi rukam bat khando ka badang la ban penne pensa ingi kum ka jai ban riu ka dei kata ka bangi ong kari rai lani kari ka ba baro unong song snong ulong trai kam dei kari ganti lada ka dei tang kari ganti ta kamut tang shimet tang simen tika ba mentaru kalong gajinge kalong bagi tagiri rai du gila kelari kinti nak ta kadau kasadan sakalan nesnes gajing bom don jaka gajing bom don kandau su jongki brio te menta kata ka sispa hektar kala cha kita gi jaka la kalong se nomor ti do yong de tang se jaintes west ka sales ruti south west ka sales ruti let's say kala akham duna ka volume of production ka di sini kitain seorang kitain lighting oh kini te kala long very long ka skill kam don sui mo te menta ka ta ka sispa hektar nyo ne trai kan de ri kan ti jong bru simen te hang ta kan sami ka jingya on hamadan ne kan sami ka jingya kadai kata ka way na ki chupan kesan jong ki try pa daw yong mo ki beret ki ong ba kani rukom kam ya ha ba ka jala jong kata kadai ka way ma ki jalot kita ki cloud ki jaka jong ki glance ki jaka jong ki kur ki jaka jong ki long yeng long sam kam ya ha bat rukom bat khndeu jong ka ri ka jong ipi bat ni dei tu ban suk tho mo ha ka ni ka thama NGT gen kadon ko wi ka rukom perkhat hoi ki don la ka ho mo mun rukom perkhat ki yeng bej ba ki yong o ka sik schedule ka yada yengi tenre ni dei ban su thu ka sik schedule kam ya dai ngasimet ka sik schedule kam dei na ka banta jong asimet ka sik schedule ka dei na ka banta ka jat bendrio ka ya da ya la kalong ka khando ka si apru ka dei ya ka jat bendrio ba ro ka we mde yu brio simet uba long ba ti do yong ne uba ti motion ne uba rep unong rep umla ban kam degi hajar hektar ke jaka bon ong tang gede tang jong usimat long ka konteks jong ke ri ke jongi ke na kata kadau kini kindai pade ki ba e ba ki bangi ki bangin se tingku anda la pentri kami ke ni ke scientific long klet no sha support long kumbai ong iba sandru bo pinaban ai ta ventilation kata klet no sha kita ki scientific requirements dai mentah watang ya ka do ka si apru ti kadi ke bangin se tingku Bangin saya tingku lupahi kata leh. Kami mentahi ya ke sispa hektar ngila persyak baik. Namar nuduk ka khndeu menu banjok khndeu sispa hektar. Ta kam baka Supreme Court le ka ong mau jong i khndeu jong i ta menu pai ba badon khndeu sispa hektar. Don badon ngim ong ba don. Don ki badon namar kum ba pau mental adon arteli na po isjaintia le ki bala apply ka ne ka license. Hendre bangi ong pat ka jakpo kam de jong we na arngut ka de jong ka district le jong ka state hi baro ka we. Telong kata kan hak ta kanong rim kan gi kwa baka sarkar kan wanra kan ka small underground scientific mining kan ba barit barrier haki jaka ki barit kin la ban apply license ban khlong do yong long menta da ya kan ki 10 hektar takin im tang ki WR pilong man pensai kan ya ka small underground mining Itu bila batai ba mene. Kat now long kejimu jing ba long kata ni bon reduce no nak kata 100 hectares Okay. to a certain long ke area kan Hoi. ba ko belum feasible ye gibril ban dan jaka bala ban apply oh tangi ke area Ke area. oh ka small underground mining kene tangi ke area abang underground ke bemut kumbalong mentahi hendre kan de banong scientific no kan kumbala batai sarmak Ki ong pakin penduna no. tang bangi kwa baka sarkar kan de ban ai license tang hapo san hektar namar pala da kata ruban tre underground la jenjar pan yat po mla yo oxygen la mi ola air show okay Tadi ngi pe ki media reports kan ba dang haki ni ki if I'm not mistaken mo haki ni ki banai blalan. Ndai ka i deputy CM jongi i ba mas nyaw phalang dhar ila ong ba ka jela menta ka yele ban yo ay kata ka san hadu 100 hektar na ka 6 hektar ni penhiar ka sana ni 100 hektar mo baka GHDC le ka propose dunai kata ka GHDC le ka propose do point san hektar banyo bentalang baro that is like tate tangkat kati kini minor mineral sikit right ti jaj bangila mon ngila ya ikat ko jinga kren ke jongi but ngila yo shibun ki jing pensai halor kumbai la batai ki panels ki jongi
halor ke ikata ka open cast mining ke ikata ka underground mining but ke ikata ki kendon ai na ki guidelines ka bagi don kamban board lada kawan shisha ka nika lada ka sarkar ka menjuri ka nika small scale scientific mining haga jalaga jong mo te shwa pangin penkut ya kani ka jinga thir ga jing ta sing kwa ban kali ya kani ka jing kali na manta baro mo ka ta ka long ba dada pilan ba tai tang hapo shi minute kai kata ka benta ka bakong san tam ka ba klem maka om dei ban teng yang ka coal mining lan ka jing ti do yang haga jalaga jong hoi Si kani ke jing ya tai halor keti doyong kan nyai beteng. Dengar ngam simuan hang ni ban ong ba o ngide ban khang em. Mo. Kala don ki bri gila imja nang tu tambah ke juko poru ni sutenat menta bangila ya pediang ngila ya menjur ndri men swatim judan bo menjur. Mo ki ong be ke mariang ke klem seni ke ki ki wa klem seni. Menta alis kum ke jai benrio kalong collectively hi ngila admit bagas new. Ti ngasi met pede namar ba saus nem mensua ngila ya keren pi kini kawai. Ka ba empadon ba ya keren gitu ngila ya keren. Apedeng ka kenhun ke jongi bang ya tai sepangga mariang kini katai. Wi ya kini ka Meghalaya Green Economy and Energy Act. Long kata ka an gade ka bala kongsan bangin wanra aga ka jela. Na kabenta artili kidau. Kawai banyada ya kamariang abang ong Meghalaya Green Energy Act kamu tang bengi keren sepang doyong. Mengililay mentangi don sa wiu marpo kendo ban sa penkitama. Tau di uranium. Ubala da ka sarkar India ka penbor talilay wanang kanang hamsniu susu. Mo. Tendai kini ka Meghalaya Green Economy and Energy Act ngatrai kalade ka por. Kaba nga tentu yaki sengsanyima baginya perkhat banwanra na kabenta artili gidau ko we ban penne ya kamariang bat kaba ar pede kalong ban kentiu ya kayo kokot bat ya ka kamai ka kaji ngadon tang kata banong Lishipon ba sim na pidon kum naga liang jong ka Meghalaya State Pollution Control Board mo kawai long ka ba kong sandu ka ba kani ka jingya kani ka topik long sapang kani ka jingya ti doyong kalong kawai ka ba ladangi implement strictly ya ka ba day ba ki kondon jong ka Water Act of 1974 natangi dan ka Air Act of 1981 but ya kani ka Environmental Protection Act of 1986 kini bagi govern kini ki acts ki ba govern ba ya ka ya kajing kom jong Meghalaya State Pollution Control Board kini hang ni ladap spell out lupa baki ai bade banle ke ibam de banle kata kani kong sandu ladang kanunu kajing pentrekam kanunu ke industri ladang kani kajing ya ladang kani kajing ya ti marpo khando lani ngi set up kanunu ka karkhana ka ban penmi kanunu kamar kalong bet bang ide ban strictly implement ya kai ka bala tho ha kini ki likely ki acts namar ladang ila banne kumta bat kandon ke ka jingbha ka bala ban mi na kini ka jing pentrekam ini ki act slightly wah ka ba aru ka popoi biang sekali ka topik jong doyong parlada don kanunu ka jing ti doyong scientifically ka ba kongsan ru ka de ka ba katu ku ka ba mi ka ba pom hadin dala kut uslap na ni ka kanunu ka ka ba mi na krem doyong ka di ban treat ya ka bat ban day ban test ya tu shwa ba pin palat pat ba ka di ban meet kat ka standards ka bala bu da ka sarkar India kam tam ki pH ya ka ki metals wa kanum dan jikta ya ki lingkha ki hali jungi brio but kanum dan jikta ya ki umbam umdi ki ba shajan shatu ki than bale ya ki kini mining ta kata hi te long request long kini ki brio blale kini ka kam long in sim khya hi dalade ya lade bangin amdei tang ba ngila kamai nang tu indreiru bangin pet namta ka jingbha ka imlang kasalang jumbaro Saksagway le bisa nga kalat lada kata ka scientific mining nga terwa gani ba kintrehi da kinong song snong kum ka cooperative society
la ban plelat yaki ki long song snong kin pelong ye cooperative society bagi kin dei ki stakeholder mri tang ki stakeholder ki shareholder ha kata ka cooperative society kin peniat maki kin pej maki kin khai maki yau nu par mo bu mar po khando ka ban long pada kat kup ki kendon an ki ba iba sandrui la batai. Thank you ba. Shwa bangan poi shi ba sampor nga shkwa ban yo jing sha kin diat ba na ka pollution control board. Mangi pikren halor ka water ka air ka ka jongi. Nganum kren tang ka doyong mo kren yu cement ru kren tinga kwa ban kili makini ki factories ki bon mo ga jala ga jongi. Hadu kat nu kumnu kata ka regular checking ka don ni na ka liang ka board ban ka don ka shi banai kat nu la ni ka shi snem kat nu si play check har kumnu kanu kom ki treat ya ka kanu kom ki treat ya ka le air ka bami nang to. Bang lam tai kam tam gini cement industries beran po dum snong. Ke clearances ki bekilayo kam ni tang wega office ki belayo multi department ki bekilayo clearances kini ru gidan ki clearances bekiyo na du ka sarkar India na sarkar jelaru ki belong departments ki beper dia haji petri kampat ki kini bengin check ya kini ki biki ong ki air ki bi na ka premises ki jong ki jong ki na kaliang ka jong ngidan regular man kapor ngidet inspection ngilet monitoring ru ngi test yaki katno ka jingmi joki pum ki bala mi na po ki atas khana ki joki but so kawai bangi lale mantala jan khat ars nem kade bangi install ki online continuous emission monitoring system ibu ki devices apo ki chimney ki joki ngi monitor real time ki ngila ban check na ka server ka jongi ada ukuras nem ka limits ki jonki lada ukuras nem ka limits ki jonki menshwa apo bersedang kini ki cement factories kelarong ke jingele ko happening office ke jongi but ki namar hatu por kim de implement han ye gini ki pollution control device ki baki khot baki don ki back filters ki electrostatic precipitators ki tama te ha kata ke jingele ke jongi ni pensu tho ye ki ba utu udas bami sabar ko atas kena jongi ko turu gedi usmen dipisah ye ki te hadin ke jinga tre ke jongi bat ki ilale ru ko ke study bat ki ban pni ba kanu ga loss ke tu jing palak jongi yo tu pum bat lada ki maintain ki standards ki jongi te ki hadin nang tu ngi labon ki inspections ngile ngi make sure ngi ai closure ngi ai ngi show cost ki ngi ai hadu bang impose environmental compensation du hilak ye ki te manta kini ke jingle ke juki ke lalong ko berdeta yaki bakanu violate te namar ha kanu no ka machinery kandan baik ke failure kandan baik ki bags ki fail suddenly kene ka tripping jong electrostatic precipitators kandan baik te labon sin bangi lab hapor baik ki fail gitu ka light gitu ka terem amdai bangi shim action mo ni shim action ru but ba ni penalize ki kat kum ka an tiga jing penalize jongiru yakiru kalong dikilak te kaneru kala long kala bo yo ne unu cement factory ba unbo ba lada nga feel lada kini ki back si feel da pollution control board sawan ban fine niki te mata gele kat bala ban le kata maintenance ban ben ensure ba kata ka kinbo bet kat kumga standards bala bo namar ba kumba shu yathu ipi kini ki sensors bangi bo bangi nai ngila ban naknu nu mobile ka jongar ngala ban check ngila ban check nu badan access ini ban ngit pek la cross na cross tu standards tiga standards bala bo ka sarkar India kalong ba parking ba menshwa ga di 150 hapor 150 menshwa pidang ibi ka tedam kami manta ka standard ga di 30 pim de ban itrem shusho manta So from 150 to 30 ka bala bo ndai ha 2010 kumba shatu ifi gini thermal power plants gi cement plants when shwa ka standards ki joki ka range from 150 to 500 ngile kumno ni bring down ka to standard suddenly how arjar ship functioning ni bo at 50 ani gi jingya gi jingot gi joki hatu por balai ba pen parking hadu kan ni ndai ki kongo bat ka sedang Okay. Kupli shibun ba itu jumpa tai jupi pencai jupi kindiat. Ngikwan pai jupi ba sambor ke ga jing sungo ga jong pielo ga benta ga tu ga jing kli menemo. Ke ga ta ga benta ga ba kongsan ga ba klem maka om de ben sha ba ti do yong ga jala jung.
Pi katahi kebokongsan kedai ka ain mah gede bandan ya ka ain kam tam ban yada ya ka kum kita ki water treatment plant bat ka ain ban yada ya ki mariang pada ban thong dien sya kitu ki jaka badon ki par dewyong pat ban yada ya kini kinong tre bat kebokongsan hi kebang akwa ban ai jumut kelong kumentah apa ngan keren bet tang ya ka distrik Jongima ka East Jaintia Hill kitu ki ki bala jot ki bala du no daka jing treyo do yong am tip dang la ne la shuban pen im ki mo ki bala ayap henre de pat ba baro ki la jot ki wa ki dang pun ki wa ki ba hadu menta ki dang ai di yang ngi dang yo di na kita ki wa ta ke nga bakwa ban pu ke jing mut halor ka tang ong ngakwa ba ka government kan don kita ki mining area but ki non mining area ken ki don ki jaka ba de ban sha ban mine mar bakin sakta ya ki ki wa te hakitu ki jaka pat ki bala jot lupa mlele kan bhahi bandon kan biang hi kan kintre do yo henre ki di bandon no kumba ong isa ya kata ka water treatment kan henre ka yakini ki jaka ki bolong non mining bom de ban sha ban tre do yong le kinu ki kinja mining ka sarkar ka de ban wanra kan kum kita ki kinja ain ben bak sakini ki jaka ki badang supply le ki badang ai yo pai ba bandi long ndekin ban sha kinu ki kinja mining ki bala ban penjot ya ka kan numar ka kadai ka way na ka sibenta jong ka jing im ka jongi kan kadai kata kan soi ha kata jong ong pi na mar ba shikathai jong pi East Giant Hills kadai ka way ni ki thai ka batur khong ma ka ka shnong to ka batur khong ba ka shnong naka da ka jing bam yo but dang shang na ibele ka story na de bele ka khubor halor ka shnong shti po ka clear constituency ka ba ki shnong to ki dunai ka mo but kim la ban yo e ka so state dangshen o MLA ka to ka than udali khmi e ka tolong but yo I ba ka to tolong kat kum ka board ro ki ong ba ka I kum ba ka dang ibet bandi la don pendan kam ti kum pi ong pi ka don kam ya ka sarkar jala ya ka dor ba shnong ki ilaka ban ya trei lang ban khmi ba yo ban don kata ka mining area ba kata ka non mining area ban ya dai ki ki wa ki jong mo ti nganget ba upai ba ula yo sngo ba ula yo jing shai halor kita ki mat ba per bin like tam ta singi kuma shpeken mai pi men neng nilai kita halor kilat yo kam yo jam nilai kita halor ka hok long try man try halor ki jaka khndo ki shap ki jong nilai kita ro khindet halor ke jingya da ki la jingya da nam ta tu ki nong trei ba trei ki pa do yong ba kum joru nilai kren sani ba halor ka jinglong jingman jong ka mei mariang ka jongi bat kum joru ke eklen ti nang ni shakmat bala dawan kata ka scientific small scale scientific mining ki kita ki benta ki bangi don kam ban le kum ka jai ben rio ban pentik na ba kanum don kata ka jing penjot ya ka mei mariang bat kanum don ru kata ka jing kata ya ka kamai ka ji jong ki pat ba ka ni ka thang ka jongi ti sashi sien ka ban shu summarize and penrap yang hang ni ka jing ong jong ki panelist ki jong ni kumba I Reverend Kristoy bor pertu ila pen pau ba hoi ka don kam ban penne e kamariang ka ju ko por ka don kam ru ban kentio I ka kamai ka ji jong ki pai ba ila aru da ka jing mot ba la da one kata ka small scale scientific mining kan da bhashi pun dangi thau di cooperative society ka ba ki try jaka ki try jang ki jaka hi ki la banya tre ki la banyo jing men toy na kan ka scientific mining this show I ba Sandrews em ila ai jing mot ila kren ila ban halor ka mat ka be day ba ki kendon an ki ba per ki bingin don kata ka air ka water ka environment ni ko ka air ka bat ka mei mariang ka jongi bangin boot tiknait ki an ban khmi lani ban pek perman bhai ka jing boot yakin bakan don kan ru ka jing pen khen ki an ba hooj kala don ru ka jing kren halor ka accountability lani kata ka jing kit kli badada ja kum nu manu ban ba kli la no manu ban kit kli tenang ta iba sambormi ila ai jing mut halor ila ban jor halor ka jing don kam ba ka an ka long ka ban kam ka an ka long ka ba don kam bangin boot ka long ka ba kongsan bat klem maka kanum long ka ba kanum so ya ha bangin beteng ya kam ti do yong ha ka jala ka jongi bai la ong ru ba kan kam ban boot tiknai ki kendon an ba hoi la ai jing mot ru halor ka tu ka mining area and non mining area bai ka tahi ka sarkar ka sala ban shime karai bat kumbangi tip mentahi kumban shu pentip ya phi ba ka sarkar ka don ha pleng ka jing kren ba ka sarkar kami ka sarkar jala ba sarkar kami ban
kerpat ya kosol kar deng ban pen kela ya ki kat tu kat ni ki kendon jong ka ni ki dokom ti daw yong scientific mining ha ga jala ga jangi ban pen hiar ya kata ga jing he jaga jaka na ka chispa hektar shaka san lani hinreu hektar kenang babun balang uyo punya don mentah kam ti daw yong ti ngai peki pai ba kla yo ga ju pen chai da pidan kanu ga jing pen snow na ka liang ga jong piru long bala kloi ban pen snow gi jingmut gi jong pi ha ka comment section ha po but sachi siang om kublai shibu ni ki panelist ki jongi ki bai shimenta but pa pilai sam ki sumbo ju pha ki jong pi ka bangi ngai ba ki pai ba klayo ki jing shai mo kwa ba kublai yu pi ki pai ba ki ba ju pai yu forefront media na ko ki post ko pat bai ki jing ai jingmut jong pi ro na ko ki post ko pat te na studio jongi ngadi iban ki te mauri kublai ko po jong pi baro